Do you want me to create a scene? To selfish man, Sangha. I want a divorce. I divorce you. I know it's my fault. तर म तिमी बिना बाँच्न सक्दिनँ। Why did you play with me? Ha kane ka video mynta ka sngi phin shem shaphang kawei ka khana kaba mlung bha. Lada phin peit bad sngap bha ïa ka khana khlem pep phin sa jaw mad na ka bynta jong ki. Naba ka por ka la shim noh wat ïa ka jingïadei shilok. Bad thaba shawei pat, kane ka dei kawei na ka film Nepal kaba itynnad bha, ba la ai kyrteng Beti Kapal, ka por ba la leit noh. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba nga hap ban upload biang ïa ki video barim ha kane ka channel kaba thymmai mynta. Namar ba nga la kum ïaid lait na ka guideline policy. Bad ka channel kaba nga ju pyndonkam ha ki por ba la leit baroh, ka monetize policy jong ka YouTube ka la suspend noh ïa ka channel jong nga. Kumta kumba nga la ong nga hap ban upload biang ïa ki video barim ruh ha kane ka channel kaba mynta. Kumta nga kyrpad biang ïa phi sa shisien ba phin ym klet ban subscribe ïa ka channel. Haba sdang ka film phin ïohi ïa u Abhi, katba u dang rwai ha ka jaka pynlong khawai birthday party. Kynsan la wan ki pulit, u paralok jong u lem bad kiba ïadon lang hangta baroh ki la shu ang lyngngoh, namar ba ki pulit ki wan ban kem bad tohkit ïa u. Hynrei na kaei pat ka daw ym lah ban tip, to ngin ïa peit shakhmat. U Abhi hangne u la lyngngoh, namar ba ki pulit ki wan ïalam pynban ïa u sha hospital. Bad tang mar ïa poi hangta u SP u la phah shong ïa u Abhi. Haba u Abhi u la kylli ïa ka daw balei ba ki wan ïalam ïa u shane. Hynrei une u SP u la kren pynban da ka pharshi shaphang jong u Abhi, bad ïa ki kam ba u Abhi u la leh. Bad da kaba tharai ruh ba u Abhi u dei u nongpynjot ïa ki kynthei. U Abhi haba la shah kren kumta, u la phai ktien da kaba ong, kata ka dei ka jingtip kaba bakla, u la ong ha u SP. Hynrei une u SP u la jubab ba kaei kaba shisha bad kaei kabym shisha, mynta kan sa paw. U Abhi tang mar ïohsngew ba u SP u ong kumta, u la shu sngap jar. Bad hangne phin ïohi ka daw ka long ba kata ka kynthei kaba kyrteng Kanuma ka mon ïa u, hynrei u Abhi um shym la jubab ei ei ïa kata ka jingkwah jong ka. Kumta ka la pynlong ïa ka ba kan sngewsih bad pynmynsaw ïa lade da kaba ot noh ïa la ki kti da kata ka tari, haduh ba ka la hap ban shah sumar sha hospital. U Abhi tang mar ïa tip ïa kata ka jingïeit palat jong ka ïa u, u la shu kyrngah ïa la ka khlieh. Bad une u SP hangne u la sei ïa ka mobile jong Kanuma ban pyni ïa kata ka message ba Kanuma ka la text ïa u Abhi shuwa ba kan ot ïa la ka kti. Hynrei kata ka message ka khlem poi sha u Abhi, ka la shu sahkut hapoh mobile jong ka hi. Haba u Abhi u la pule ïa kita ki message ba Kanuma ka la text ïa u, u shem ba Kanuma ka don jingïeit shisha ïa u, wat la ka dang dei ka sien nyngkong ïa ka ba kan ïohi ïa u. Hangne u Abhi u la kynmaw ba dei naduh kata ka por ba Kanuma ka ïohi nyngkong ïa u, katba u dang rwai ha kawei pat ka party, ba Kanuma ka la pynleit jingmut bad jaw mad ïa ka jingrwai jong u. Namar ka thew beit thik katkum ka por ba la leit bad ba la jia ha ka jingim jong ka. Bad tang mar ïa kut ka la pynpaw ïa ka jingsngewtynnat bad support ïa u. Ha ka sngi ba bud katba Kanuma ka dang ta text ïa la ka kti, ka la tem bad rwai artat da kata hi ka jingrwai jong u Abhi, artat da ka jingkmen. Bad sa shaphang la wan ka paralok jong ka, ka Gita, bad ka la ïathuh ruh shaphang jong u Abhi ba u dei u khun swet. Bad ki kmie ki kpa jong u ki la khlad noh naduh ba u Abhi u dang don 5 snem ka rta ha ka jing accident kali. Bad la ri la sumar bad pynheh pynsan da ka mei jong u ha Nepal. Bad mynta u la long u nongrwai bad u nongtem uba paw bha. Bad katba u paralok jong u Abhi u dada u dang ïathuh khana ïa ka Gita, ka paralok jong Kanuma, u la ong ba shen u Abhi un sa leit sa sha Japan kumba shi snem na bynta ka kontrak. Hynrei kine kiei kiei baroh ba u Abhi u leh dei lyngba ka permission jong ka mei jong u. La ïathuh pateng ka paralok jong Kanuma ha ka, lyngba katkum ka jingïathuh u paralok jong u Abhi ha ka. Kanuma tang mar ïohsngew ba u Abhi un sa leit noh sha Japan kumba shi snem ei ei, ka la pynpaw ïa ka jingdiaw lada khlem ma u. Bad ka la pan syndon ïa u number phone jong u Abhi na ka paralok jong ka, ka Gita. Ha kata ka por ka la call ïa u Abhi. Hynrei tang mar ïa pick u Abhi ïa ka call jong ka, da ka jingkyndit bad sngewlehraiñ, ka la phah kren ha ka paralok jong ka. Bad ka paralok jong ka ka la ïathuh ha u Abhi ba Kanuma ka paralok jong ka ka kwah bha ban kren ïa u. Haba u Abhi u la kren ïa ka, Kanuma kam shym la lait kren. Ka la shu sngap jar namar ba ka dang dei ka first time ban ïoh kren ïa u. Hynrei wat la katta u Abhi u la ong ha ka ba yn sa kynduh ha restaurant lada kam kren mynta. Bad tang mar ïa buh ka phone, Kanuma ka la shad kmen marwei namar ba ka mon bha ïa u. Bad naduh kata ka sngi haba Kanuma ka la kynduh biang bad u Abhi, Kanuma ka la leh jan syndon ïa u da ka jingkmen ban ïoh ïashon dur lang, ban ïashongkai lang. Baroh arngut ki la sdang ban ïajan iwei iwei. Bad ka ju smat bha ban phone ïa u, namar ba ka la shoh jingïeit ïa u. Katba u Abhi pat u kheiñ ïa ka tang kum ka paralok. Bad ha ka sngi ba bud katba ka Numa ka dang shongkai bad ka paralok jong ka, ka la pynpaw biang ïa ka jingdon mynsiem jong ka sha u Abhi. Hynrei ka paralok jong ka, namar ba ka Numa kam pat shym la divorce bad u lok jong ka, ka la khang ïa ka ba kan leh kumta. Hynrei ka Numa ka la ong ha ka paralok jong ka ka Gita ba ka donkam palat ïa u. Kumta kum lashai ka Numa ka la invite ïa u Abhi sha ïing jong ka. Ha kane ka sngi ka Numa ka la riem style bha, namar ba un wan u Abhi. Bad tang mar ïohi ïa u Abhi, ka la kyndeh da ka jingkmen bym don pyrthei shuh. Bad ka la kdup ïa u Abhi. U Abhi u la shu peit namar ba la i phylla ïa ka rukom leh jong ka. Ha kane ka por ka Numa ruh kam shym la lait ang. Haba u Abhi u la kylli ïa ka, ka la ong ba ka don ka jingai sngewbha na ka bynta jong u. U Abhi u la ong biang ïa ita. Tang mar kumne hi ka Numa ka la sei syndon da u syntiew ban pynbat ha kti jong u Abhi. Da ka jingkmen ka la pynpaw syndon ba ka la ïeit ïa u. Hangne u Abhi u la pdiang ïa ka jingai sngewbha jong ka. Hynrei u Abhi um shym la pdiang ïa ka jingïeit bad jingtyrwa jong ka. Bad tang mar kumne hi u Abhi u la leit noh da kaba pynmap ïa ka ba um pat lah ban leh ei shaphang ka jingïeit. Ka Numa marwei da ka jingkthang ka la ïam bad jaw mat, naba u Abhi um shym la ïeit ïa ka. Marwei ka la shong sngewsih ha tnum ïing. Bad hangne ka paralok jong ka ka Gita ka la wan ong ha ka ba ka la dep ong hashwa ba kiei kiei baroh kin jia, hynrei ma ka hi kam shym la ngeit. Hynrei ka Numa hangne ka la ong pynban ba kam lah shuh ban im khlem u Abhi. Ka paralok jong ka ka Gita ka la ong biang ha ka ba ka la dep ïathuh lut ha ka ba u Abhi um lah ban ïeit ïano ïano lada khlem da ithuh da ka mei jong u. Namar ka shong ha ka, la ka pdiang ne kam pdiang, u Abhi u dei uba kohnguh bad bat ïa ki kular. Namar ka dei ma ka kaba tip ïa ka ïap ka im jong u Abhi. Ka paralok jong ka ka Gita ka la pynsngewthuh ïa ka Numa. Ka Numa tang mar ïa tip kumta bad ka dei ka jingong jong ka paralok jong ka ka Gita. Kumta ka la ïawer ïa ka Gita ka paralok jong ka ban ïaleit kynduh ïa ka mei jong u. Ka Gita ka paralok jong ka ka la ong, phi la pyrkhat bha? Ka Numa ruh ka la ong, hooid nga la pyrkhat bha. Kumta ka paralok jong ka ka Gita, kumta kam banse ban leit ïalam shaduh sha shnong jong u Abhi ba ka mei jong u ka don. Haba ki la poi bad kynduh ïa ka mei jong u Abhi, ka Numa ka la shu thok bad ka la rah ruh da ka jingai sngewbha da ka jaiñtymmoh ha ka mei jong u. Ka mei jong u Abhi namar ba kam bna ei ei ka la shu ngeit ïa kaei ba ka Numa ka la ïathuh ha ka. Kumta da ka jingkmen ka la shim bad ka la ïaroh ruh ïa ka jingbha mynsiem bad jingsbun jong ka. Bad ka Numa ka la ïarap ruh ban pynshet pyntiew tang dep ki la ïabam da ka jingkmen bad ïarkhie sngewbha. Ka mei jong u Abhi ka la ïaroh ruh ïa ka jingbang kti jong ka Numa ban shet. Bad ha kawei ka sngi shuwa ba u Abhi un leit sha Japan, ka la don biang ka jingïakhawai party. Ka Numa bad ka Gita ka paralok jong ka ruh ki la ïawan lang hangta. Katba u Abhi u dang shad bad ki paralok kynthei, ka Numa tang shu ïohi ka la sngewbishni. Ka la shu peit dum ïa u Abhi namar ba um treh ïa ka. Hynrei ka la pyrshang ban rah kti ban kren ïa u. Namar ba u Abhi u dang bang ka shad, um shym la phai ne peit sha ka. Hangta ka Numa ka la nang sat shuh shuh. Kumta ka la order da ka wine bad haba la kylli u waiter u la ong ba mynta ka sngi ïoh free, namar ba la pynlong khnang ïa ka party ha kata ka hotel. Ha kane ka por ka Numa ka la pan syndon da ka wine ba rem kumba san peg ei ei. Ka Gita ka la ong ha ka, jah aïu, wat ju leh bieit. Ka Numa ka la ong, sngap jar. Ka Numa tang mar ïoh ka la dih ha ban da buaid, artat da kaba peit seh ïa u Abhi ba u ïa shad bad kita ki paralok kynthei. Bad tang mar ïa dep kumne ka la pynkulmar syndon hangta da kaba kam ba u Abhi u dei u samla jong ka. Bad ka la beh syndon ïa ki briew baroh kiba don hangta. Bad ka la tyrwa ïa u Abhi ba u treh ne em ban ïa shad lang bad ka. Ha kane ka por u Abhi u la lehraiñ bha. Kumta u la khynñiat ïa ka da ka jingdom namar ba ka la buaid. Ka Numa ka la pynpra lut ïa ki tiar ki tar baroh kiba don hangta. Bad ka la pynpaw biang ba ka ïeit palat ïa u Abhi da kaba ong ba kam lah ban im khlem ma u. U Abhi u khlem jubab ei ei shuh, ka Numa ka la shu ïam bad kyrpad ha khmat jong u namar ba ka la ïeit palat ïa u. Hynrei ki nongap ki la ïalam jubor ïa ka shabar ban pynmih namar ba ka la buaid. Paralok, dei na kane ka daw ba u Abhi u sa shah khot ha ki pulit ban wan ha kane ka jaka. U Abhi ha kane ka por ba la tip ba kine kiei kiei baroh ki jia dei na ka daw ka jingkyntait jong u ïa ka Numa. Um nang leh ei shuh, u la shu long kum u bieit. Hynrei sa shiphang ka mei jong u Abhi ka la phone ïa u Abhi ban ïathuh ba ka Numa ka la wan sha ïing. Wat la ka Numa kam shah ban ïathuh ïa ka mei jong u ïa u Abhi. Ka mei jong u ka la ong ïa u Abhi, wat nym buhrieh shuh, nga tip ba phi la don samla. Bad ka Numa ka dei ka briew babha, ka la ong ha la u ksiew u Abhi, to ïeit to burom ïa ka kumba ka long. U Abhi haba la ïoh jubab na ka mei, u la rai ban ïeit bad ban pynmap na ka Numa. Bad u la rung shapoh hospital ban leit peit ïa ka. Hangne phin i ïa u Abhi ba u la tar shisyndon ïa ka passport ba u la mut ban leit sha Japan. U la rai syndon ban ym leit shuh bad u la kular ban pynlut noh ïa ka por jong u bad ka Numa shirta katba u dang im. Hynrei kaei kaba la ap lypa ïa u Abhi sha lyndet to ngin ïa peit biang shakhmat. Ha kane ka sngi shuwa ba ka Numa kan leit sha Bhadrapur, u lok jong ka u la phone ïa ka. Ka Numa ka la kren dom bha ïa u. Hynrei tang mar ïa poi u Abhi ban wan shaw ïa ka bad ban leit buh noh ïa ka sha flight, ka Numa ka la buh noh syndon ïa ka phone. Namar ba kam kwah ba u Abhi un tip katba kam pat dep ban ïa divorce bad u lok jong ka. Bad hadien ba u Abhi u la wan buh ïa ka Numa, u lok jong ka u Ryan u la phone sha u Abhi. Hynrei namar ba u Abhi um ithuh ïa u, kumta u la buh noh. Bad ha kawei pat ka sngi u Ryan u la phone biang ïa u Abhi ban ong ba ka Numa ka dei ka Neha bad ka dei ruh ka lok jong u. Bad lada mem ngeit sa kylli na ka paralok jong ka ka Gita ïa ka jingshisha baroh, la ong u Ryan. U Abhi tang mar ïoh jingtip ba ka briew kaba u la ïeit bad kheiñkor ka dei pynban da ka tngai ki briew, da ka jingdom bad sngewrem ba la kum ngop ha ka. Bran bran u la her sha ka paralok jong na u. Kumta u la leit noh ha ryngkat ka jingkthang ba la kum ngop jingïeit bad ka Numa ka lok jong u Ryan. Ym slem hadien kata ka Gita ka paralok jong ka ka la phone syndon sha ka Numa ban ïathuh ba u Abhi u la dep tip shaphang jong ka baroh. Namar ba la ïathuh hi da u Ryan ïa u, ka la ong. Ka Numa kaba dang don sha Bhadrapur ban ïoh ïa ka divorce paper na Darjeeling High Court, ka la sngewsih kthang ban ïohsngew ïa kata. Namar la thikna ba kan sa duh beit ïa u Abhi. Kine baroh ki jia dei na ka daw ka jingleh sop sop jong ka ba ka khlem ïathuh ïa u Abhi ba kam pat shym la divorce bad u lok jong ka. Ka dang thmu ba ki jingkwah jong ka baroh kin sa urlong. Phew se ka por ka la dir eh ïa ka. Ym pat lap ba ïoh u Abhi u la da tip. Ha kane ka por ka Numa ka la shu ïam bad ong ïa ka Gita ba ka la pyrshang ban leh na ka bynta ka jingbha jong ka bad u Abhi, khnang ban wanrah ïa ka jingsuk hadien. Hynrei haba kumne ngan leh kumno mynta, ka la pan jingmut biang na ka Gita ka paralok jong ka. Ka Gita ka la ong ha ka phone sha u Abhi, ïathuh ïa ka jingshisha baroh bad pynsngewthuh ïa u. Lymda kumta u Abhi un ym lah shuh ban long jong phi. Kine kiei kiei baroh ki wan jia ha ka jingim. Dei ka jingbakla jong phi, ong ka Gita ha ka Numa. Namar ba ka Gita ka paralok jong ka ka la dep maham lypa ïa ka shuwa ba kan leh. Ka Numa marwei ka sah ha jingbabe ha ryngkat ki ummat kthang. Bad hadien kata ka la leit kynroi ïa u lok jong ka. Namar ba u la leit phone ïa u Abhi. Bad ka la byrngem ruh ïa u ba lada um pynkloi ban leit sign noh ïa ka property, ka divorce paper, yn sa peit kai ïa u. U Ryan ha kane ka por u la lehraiñ bha. Namar wat ha khmat ki briew ruh kam salia shuh. Bad dei hangne ba u Ryan u sa kynmaw biang ïa ki por ba la leit bad ki jingkular baroh naduh ba sdang jong ka jingïathoh haduh ba la ïashong ïasah lang. Namar ba u Ryan u dei u businessman, u long u briew uba bun kam bha, ka por ruh ïa u ka duna. Um ju don thikna ha ïing, hynrei u pynbiang pat ïa ka lok na dong sha dong. Teng teng wat haba u la don ha ïing ruh, u hap ban trei sa ha ïing. Um ju da kham don ka por kaba thikna bad ka lok jong u ka Neha, kaba dei ruh ka Numa. Bad namar ba kim pat ïa don khun, ban shu shong suk ha ïing marwei, ka lok jong u ka la ong ba ka sngewblaw. Namar kata ka la ong ban shu sah marwei wat halor ka spah ka phew, khlem ki khun ki kti kim long ei ei. Kumta ka la ong ha u ba ma ka ruh ka kwah bha ban trei. Hynrei u lok jong ka u Ryan um shah ïa ka ba kan leit bylla. Ka lok jong u ka Numa namar ba kam ïoh katba ka kwah, u lok jong ka u shu khang beit. Kumta kumba ju tip hi ba ki kynthei ki dei kiba tlot jingmut, bunsien ki shait byrbaw. Bad teng teng ki sngew kumba ka dei eh kaei kaba ki leh, wat la kam da dei. Bad u Ryan u sngewthuh ïa kata, hynrei ka lok jong u ha kane ka sngi ka la dih ha ïing khawai. Bad tang mar ïa poi ha ïing ka la kynroi bad pan divorce ïa u. Kumne hi man la ka por, hynrei u Ryan u khlem pynsngap. Kumta kane ka dei ka jingkynmaw jong u Ryan ïa ki por ba la leit baroh. Ka long shisha kumba ong naduh ba sdang haduh ba kut jong ka jingim la rai kut. Hynrei mynta la long sa tang kum ka dur jong u thah ba tang shiphang por un jah noh da ka tari arliang la kat ïa ka jingïadei. Ka jingthok ka dei kawei kaban pynkthang ïa ka mynsiem u Ryan marwei bad la ki ummat kthang namar ka lok. Ha kawei pat ka bynta u Abhi ruh kumjuh na bynta ka jingbakla ba la kum ngop ïa ka Numa marwei u la ïeng ha station rel. U paralok jong u la wan hangta namar ba la phone palat ka Numa ba ka kwah palat ban kren ïa u Abhi. Hynrei u Abhi um shym la kren wat tang shi kyntien ruh. Wat haba ka Numa ka ïam bad kyrpad ban pynmap ïa ka jingbakla jong ka, ka khlem mut ban lehkai ïa u, ka mut hok ka la ong ba kam lah shisha ban im khlem ma u. Hynrei u Abhi um shym la jubab, kumba ka ktien ka ong, lada u dohnud ba jem un kylla dohnud maw. Hangta kein phin sa shem ïa ka daw. Ka Numa ka la shu ïam bad dih sat namar ka jingkthang mynsiem wat la ka dei ka kynthei briew. Namar ba u Abhi um treh shuh wat tang ban kren ïa ka. Katba ka dang shong bad dih hangta, u Ryan u la ïohi ïa ka, ïa ka jingïaid lynti jong u na kata ka surok. U la leit hajan jong ka ban ong ban ïaleit noh sha ïing. Hynrei ka numa ka la buh jingkylli pynban ïa u. Ka numa kam shah wat tang ba un ktah ïa ka. Bad ka la bret syndon ïa ka sati ba la dep ïathoh mynshuwa. Bad ka la kynroi biang na ka daw ba u phone sha u Abhi. Hynrei wat la kata u Ryan u ïaleh katba lah ban pynsngewthuh bad ban pynjaja ïa ka. Hynrei um lah. Ha kane ka por ka numa ka la pynmynsaw pynban ïa lade da kaba tied ïa lade da u bitor beer na khlieh. U Ryan tang mar ïohi kumta u la ïarap bad u la kit marmar ïa ka sha hospital. Hynrei tang mar ïadep sumar ynda ka numa ka la kyndit, ka shem ba u Ryan u lok jong ka u la don lang hangta ban ap syndon ïa ka. Hynrei ka numa tang shu ïohi ka la beh pynban ïa u da kaba ong ba kam kwah shuh ban ïohi ïa ka dur khmat jong u lano lano ruh. U Ryan da ka jingsngewsih u la hap ban mih. Hadien kata u Ryan dang step u la phone ïa la ka kmie ban ïathuh ba ka lok jong u ka numa ka la pynbor ïa u ban ïaleit sign noh ïa ka divorce paper sha Darjeeling. Kumta u la hap ban leit sha Darjeeling ban leit sign ïa kata ka property, ka divorce paper. Ka kmie jong u ruh haba la tip ïa ka jingkwah bad ka jingbymhun jong ka pyrsa, ka la kloi ban shah sngewbha ïa la u khun ba un ïalait noh shisyndon bad ka. Bad u la phah phone ïa u headman jong u sha u Abhi ba un sa ïakynduh noh bad u bad ban ong noh ïa u Abhi ba ma u u la pynlait da kaba suk. Bad u la phah ïa u Abhi ba un shimti noh ma u ïa ka numa ka lok jong u. Namar ba ka lok jong u ka kmen ban don bad u Abhi. Hynrei u Abhi ruh um shym la pdiang ïa kata da kaba ong ba um kwah ban phiah arliang ïa ka jingïadei jong ki shilok. Bad tang mar ïadep ong u Abhi u la mih syndon na la ïing. Ka numa naduh kane ka por ka la sah ha jingbabe bad ka la pynmap ruh na la u kpa jong ka naba ka la sngewthuh ba ka la hap ban im marwei la kum ka pashendi dem lorkha bad ïam kthang bym don pyrthei shuh namar ki jingleh lade. Bad ha kane ka sngi ka kiaw kurim jong ka ha ryngkat ka jingïasynran lang jong ka Gita ka paralok jong ka, ka la wan buh hi da lade ïa ka property, ka divorce paper ba la dep sign da u khun jong ka, u Ryan u lok jong ka numa ba la dep divorce. Hangne ka numa ka la thang ïong ngaiñ ban ïohsngew ïa ki kyntien jong ka kiaw kurim jong ka naba kawei ka ïing la dep bynta ha ka na bynta ka ïing ka sem jong ka kaba thymmai hadien. Ka numa ha jingbabe kat ki jingleh bha jong ki bad u lok ruh ka la dep divorce mynta. Bad u Abhi ruh um treh ban ïashong bad ka. Marwei ka kthang kum ha ri khlaw na ki paki dulan shaduh ka ñiamra. Namar ka pop bakhraw ba ka la leh ym don jingkmen shuh ha pyrthei. Namar ka la hap ha ka jingshah rem. Ha kaba kut ka la rai ban shim bad ban pyndkut noh ïa la ka jong ka jingim namar ka jingïeit tam put jong ka. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa ka khana sa comment. To ngin ïa pyrkhat bha ïa la jingim. Ka film ka la poi sha kaba kut. Khublei ïa phi baroh.